Ta hakini gepor ngadap daga jing sngongo pat yo try. Uba ai biang yang agani galat ya gabangan wan biang shafi. Lengba gani ga Chanel jang Grace Worship Center. Hagaban ai biang ipi ga jing hikai na ga ktien ga jang play. Kano kalong ga bakmen yang ai ya gabangan yo ban keren ni ga ktien ga jang play. Na mga yo i na ka jing puli jang ai ga ktien ga jang try. Ba uplay ya kata ka jing sngot ho bali kata ka jing shy ka batumay malagasngi bat ngadanget ba kani ka jing kren ka janga ka bangadan man kren malagasngi kalang ka jing khu ka bakraw ka jing im jang pi kan pen perkhat ru ipi ba pen sngot ho yala ka jang ka jing im namar kani ka bangan kren malagasngi ka day ka ba day bat ka jing im ka jang weipo way brio ka ni ka pertay namangan keren syapang karta ka jang brio maka ich ka jang brio karta jang brio ngai kertang ini ka jing keren jang amal ka sngi un Pynhun ni Phi Da Kaba Slem karta katang ni ka kertang jang ni ka jing keren ka bangakwa ngan ai shafi ka ni ka por un Pynhun ni Phi Da Kaba Slem karta shimi ka ga Bible bangin siapa yang kita kena khot shibit nda habangala keren ni gini ke jing hikai bat shwai ke bangan ai gini ke jing keren kabe day bat kini ngakwak ngan pengen mau biang ipi gini ke por nakaliang jong ke Grace Worship Center ngin raki ye ke jing dap sansnem hauni ubnai Julai arajar arfu ar nadu ka arfu artrik hadu ka arfu sautrik jong ni ubnai Julai Haka arfu artrik ngin lang agapon riu biji janmet. Haka arfu laitrik ngin lang agapon riu biji janmet. Haka arfu sautrik ngin lang agapon katway biji min step. But agapon sau biji janmet. Yaganiga jing shikri, yaganiga jing iseng. 5th anniversary kabangi ay kerteng. Jonganiga Grace Worship Center. Ngin penlong ika hangtai apo ka hall ke jong tu ka hajan jong ka sengkasi school how to ka jaka ka badan hang tu hajiao lumba timan hagatu ka hall ka laai kerteng ika ka medo grande hall but daga jing snokya ya jing shikri Madaga jing sngongo yu play la aing igani galat bangin penbena sa film bangani media. Baro pigi bejio sngo gi snap gi ktien gi jong play lingba na gani channel. Gi subscribe gi viewers baro gi nong page. But fi baro gi yo gi jingir khu. Kani gi jing sen ga day na ta jong fi baro. But nga kerpat di pi pin sngo baban polite por gi ni gi sngi. Arfu lai bar arfu sautrik. Ngida kwa bangini kendo bat pi. Ngida kwa bangini syam bat pi. Ngida kwa bangini keren bat pi. Bat bangini yo ya kaban ai biang ktien ke jong play gani gesni. Kan lang ke jingir ku ke bakrao. Nama ngida ne kaban sngongo yo play. Nama kani gesni kabau play ai ngi mengilaban ya menta santali gisnem. Mana po jong ini santali gisnem. U play la penlong ek ba plag bakrao hapo kani jing shikri. Mengilala ya kaban penpoi ktien ke jong play keleng. But ngin penlong ini jing sengkum ke jing aingu lang yo play. The day na kita daw nga kerpat ipi pin baban pelat por. But ngada community bapin poy lang hagani ga jaka. To play kur khui pi ni ga por nga kwangan ai ni ga jing kren. Kabangala dep ong shafi un Pynhun ni Phi Da Kaba Slem gerta. Fi nadu menchua hadu mentabat keleng ga pertai. Ngijio i brio baki hikai. Nakiliang jongki brio gi babun jai. Baro ngikwa bantip kumnungin le mangini yo ga jing im ga bajrong. Mangini im slam magani ga pertai. Baro brio kwa bet banyo ga jing im ga bajrong ga jing im ga ba im slam. Ngim kwa banyap kloy ngikwa bangin im slam. Badan shibun ki health tips ki baki ai nagi brio baro.
kumno ban bam, kumno ban tia, kumno ban exercise, kumno ban le agani ke jingem, kana mangini yo kamet ke bekat ke bekia, bagi la ban SALM agani ke pertai. Ngakwa ngan penifi agani ke por. Wat la kata ke jing persyang jong brio baro, ban SALM. Hari syang anong ipi agani ke por. Ya ke jingem ku jong brio, ya ke jingem jong aba jong pi, ya ke ta jong aba jong pi. Kam syong hau brio. Kam syong ha ke jing la jong no brio. Ya ke ta jong aba jong pi. Ke syong bet ha ke kti ke jong blay. Maday na kata daw nga kwa ngan pinipi kendiat ya kata. Ngan pulipi na ke kitab EKLESIASTIS. Na kani ke lenang ke ba pra ngan puli na ke dekat ke ba pra. Kong ya gini kiktien. Amdan ubrio ubadan bor halor kemensim ban bat ya kemensim. Limni ubadan bor halor kesngi jong ke jingyap. Katakan ke jing syai ke bau Salaman uto agi kitab EKLESIASTIS. Ba amdan ubrio ubadan bor halor kemensim le jang. Amdan ubrio ubadan bor halor kesngi jong ke jingyap. Kapaman nan matip lanong ini yap bat kumnong inaban bat ya kemensim. La bandan ki jing start ki bahagi ni ki sngi ki bangi yo I bagi brio ki bat ki brio ki oxygen kidan ki babat da ka ventilator bat kum ta ter ni persyang ya ka ban bat ki jing im jong brio henrai kat kum ki ni ka bible ki krenchai ba mdanu brio ubadan bon halor ka mensim ki jong ba mdan bala ban bat ya la ka jong ka jing im bat umdan bala ban bat ki sngi jong ka jing yap ang bible ba ka ta ka long clear ka ni ka ba shai kita ngakwa pinyo I ka ta ba ya ki jing im jong aba jong pi kam syong ka kti ka jong brio ya ka jing im jong aba jong pi ka syong bet ka kti ka ba don bor ka jong blay da ka ba nga ongam ta ngamot bangin im klumar kamot stia bangin shu le kat ba man ngidan kam ka exercise ngidan kaman nang ban tip kumlo ban tia ban dam kumlo ban ba man di ya ka tangam kren ben ka de ka dan kam rekin mau nga khwangan ang ifi ya ka jing SALM ya ka lifespan ka jong brio ya ka ta ya ka jing jrong jong ta jong brio walin mut ba ka syong ka kti brio ka syong ka kti blay bat nga don nang ni ban penifi ba ya ka ta jong brio ngayo ina ka bible Singan siya ito ipikandiat, baka nan ka jing tip ru kandiat let si ipi na ni ka ktiyan ka jong blay kumlo ki brio ki im karta jong kina do mensua. Pinapet bahaya ka jing im jong ki brio na do mensua ngan syuan raang ni yo brio baningkong fitip u brio baningkong o baka bible ki kren de u Adam u im kumakandai spa lai posnam hagin nga pertay. But u Adam u yap no. U Noah u im kendai spa san posnam. But u Noah ro adien u yap no. Tapi pet you jing im nga shim kendiat ni brio ha testament ga brim u matusela u de brio ba im SALM tam. U ni u im ku makendai spa en repo kendai snam but u yap no. Ngaman berang ka Bible ke tro ba u yap no. Kektian matusela gede ga kham kerpang aga Bible masih tu ipikandiat kan lang jing mentoy kektian matusela ka jingmut jongka kamut when he dies it will happen haba uniap mau kan jashisha fitip ka kranig ba matusela ga kerteng jong ogdai kabalong ka prophecy lupa ba nda haba haga por ka ba yap matusela ka jaga flood aga perthai kajaga jing slayom aga Paul jong Noah. Uni upriu de ba im SALM tam u im ado kendai span rebu kendai snam. Ban nga kwang anong fi Abraham ngasngaw ngo ba ka hiarken san gertabriu. Naki kendai spa ge jong u Adam nagi kendai spa jong u Noah nagi kendai spa ge jong Matusela. Napi pa show Abraham ga Bible ga kren shai. Bau Abraham u im shispa nyaw po sansnam. Bat na tep yu uyap. Taka degerta ka jong gibrio ang Bible. Nga shishim kendiat bapindup sngaw to. U Moses unang hiar u im tang shispa arpo snam. Manapipet yung Bible. U Joshua kalalang hiar u im shispa shipaw snam.
Nga perkhat yo David usim David udah wala tam mga Bible. Hindi pipuli na ka Bible bo David uim tang nyaw paus nem gerta. But na pipuli na ka Bible piyo iwa do Solomon khol jo David uim prapaus nem gerta. Na pipet ye ka jing im ko jo Job. Ka par ba ka dan ka Katu ka jing jinjar ka bo yo ka jing em udap nyaw paus nem. Hada dien bo play restore ula ne upni opat u yo biang ke khon yo biang ke ye ka yeng ke sam u play u ai biang u sa ka we pa ke snem but na pipet ba yo Job u em ko ma arspa ship house nem but pi yo i ka jing em na ma Job ru udan na ka por ka ba ringkat bat ke jong Moses ringkat bat ke jong Abraham. Badai na kita kadang ngakwakan penipi yang di kepar. Ya kan ikan cing em ke jauh brio, ya kerta jong ke cing em ke jauh brio. Kat kum ke cing wat bria ba ke cing puli ke jong ai ke tin ke jauh play. Ngalap ba upitras sunran jauh Jesus Christ. U em tang ke man rio pon rio snam. Pat ngakwangan penipi begini ki brio ki em ke cing em. Kaba ki klempen le no ei ye ki sngi jong kerta jong ki. Ngakwangan ong fi. Na pipet bahaya ki brio kumu la na pipuli kumu yo Yohanes senran jong Jesus Christ. Udah ubayap daga cing yap kuma ya yap lang ki para brio. Kat kum ki cing tho uni brio em kuma kendai po. Em kendai po senam tam. Udah ba em temen tam lagi senran. Kaya ka mga kwangan wan ra ipiag ni kapor kadai. Bapin ngau tho ya ka jing em jong brio ya kerta jong jing em brio senrang mat kentai. Nga sisim nang ni kum ganuksa bapin ngau tho ya kerta jong brio bang nang hiar nang hiar. Ban nga kwa bangan penipi yang ni kapor. Kumno u play u kular. Ya ka jing em ko jonga ba ka jong pia ka jing dai ban kerta jong brio. Kata ka dai ka bang kwa ngan ong ipi nang ni ka tin ka jong play. Nga sa sngolengo i brio. Banda dan ka jing yap brio kum to apa bangi le ya ka jing seng yap brio bangi kandak i service. Ni sat pulia nagi kartu kat ni ki lenang ngan pulia ke ni ke por. Ningkong ngan pulia ke kitab ke jong Job. Nak lenang ke bakhat sau. Tong ini pet ye ke ni ke jing em jong Job. U em kumno ke ai ke jing em u em kumno u ong kumno bar hadian ulang kumno. Bar kan ikan play ke jing shai jong bi ma pin sinau tho. Kumno play kular ye kerta jong brio. Ujob akan lenang ke bakhat sau. Ula apa yang ke jaka ke bakhat jing ke ker sau dang yo. Ula ado iki khon baro. Ula ado ke spa baro. Ke buram jang ugal ado lot. Ke jing kat jing kia kam dan syo. Ula yo ke tua jauh na clear ke jal. Ke Bible kong wat ki syakri jang ukim tre wat na bau kot. Ula asyong ke gendang ula selek do pay. Udah lagi jaka jong ke jing jar. Banda Ukraine uni brio ke lenang ke bakhat sau. Ukraine ke por ba udah lagi jing jar ke bakrau. Fite buang kumno. Uang ke lenang ke bakhat sau jong ke kitab jong Job buang. Ubrio ubalakhana ke brio ulang ubakhindiat ki sngi. Badu badap da ke jing jar. Nga puli ka ni ka jing ang Job nga kumperkat. Nga kwa ya piru pipin perkat. Bapinum syu puli. Laninginum syu kren. Laninginum syu nget klumar. Ya ka ay ka bang iklam das ngaw tu siya ya ka. U Job akan ni ka parwang. U brio balakana ka brio. Ulang ubakendiat ki sngi. Panu badap na ka jing jar. Lala kalonga ke tagarukom.
kaching jingi gi brio ngani pertai gadai kabam sngau tenat la ban ong bau play bo ingin ngi pertai ban le ayu la da lingkot kisngi bat ngin hap ban ya bitang ha kaching jar ngala ban ong bau play dei bo baha bat uang kumno uang wan mi kum suntiu la at no yu pet no kum suntiu ru bat ne te me pet ya lagi khmat au bakat uni ba me penwan nga ye ke jing bishar la mat me fi pin puli no job abu krani gane bat ngasa yo asngau bon bagi puli gane na yap breu wali klat bo job udan ha tes Namar pina pulia ga bakot chuaba plain punia apat u ya ga jinger khu uang kumni job ga lanang ga safuar la pin pulia uang ne ha ga khat ga balai u ai u ni u ba pendo me ga jing prakhat klam ga jing tip namar ngala kren ni ga bangam sngal tho ki gi ba pla ya nga ya gi bangam tip u job riu ba ong u priu ba la khana ga priu u lang ba khniat gi sngi ba dap na ga jing jar Ujo breun da paya dien bo blay ula khta ge jing em jo over ula mut man ai no u biang ge jing em upan mam no blay o trying u e bo pendo me ge jing mut jo nga kren ge ge bangam snel tho nga kren ge ta ka ba pla palat ban ge bangala ban tip na ka daw de pipuli ni nang ba khat way what you nget lo de ni la da pinget kum ta ba pinong ba pin chuang bet ba ka jing em jo brio barok de ba khndiat gi sngi ba dak ta na ge jing jin jar ba nda pi ke ndo jing jin jar pim tip da ge jing jin jar ka wanang no ba teng teng bi per khat bet ba ula ong job de ni ba ro khat ni de ben jin jar nga khwang na ngi fila da ga ta ga de ge jing em ge per thai nga nget ke de ga bam snau ta na ge jing em ndrai nga kwa ba ngan ong e pi what let klet ujo unu brio ngas ngolengo ujo unu brio uklem dan tang kendiat kisngi uklem shong sa ge jing jar nama unu brio ya kendo jing ka pa budap nyo pos nem gerta Radien pipuli na ga Bible pet nga puli pina ga ktien ga jong play Uniu brio agal nang ga sapuar ga Bible kong u play u kurkhubyang tangan puli khat ar kong u try ula kurkhu ya ga bakut u job kham tam ya ga jing sedang jo ngan puli lengkat ya ga ni ngan puli na khat ga khat riu kong hadien kali u job ula shispa saposnem bat ula yo iya lagi khonshen rang ma lagi khonshen rang jong o jin sao pateng kum tau job ula yap haba ula teman ba ubadap kisngi mdai uba khendiat kisngi udai ubadap kisngi Nakita daw nga khwang anong ipi nga par kat kumini nga ktien ka jong play piti ba mu job nga ni tru ipi haga par budam nyo pos nam u yakendo ike jing ba u kran kat sabalap hane hadien bo play u restore ike jing jo udang yo biang si par pos nam lana pi kenlot ike tabaro kami arspa si pos nam u emu brio Padai nak kata daung ini pet kum no blai kulare ke tajong brio ni ke pertai. Ni sat pulero ya kawai ke ktien ke jong blai na ke Bible. Lesing anda pen shai baham na ke sngi. Khnang ba pinom su kuat kelumar banom su nget kelumar banom su ang nga su kuat hai tu khat iway bat nang tade ba pilai keren keleng bat ba pinget jela dia bat pipai ke jaka ka ba jinjar pila ban yap kloiru. Fimiu iya ke sam ke bakhendai pau. Kani ke sam ke bakhendai pau ke dega jong Moses. Kabau keren kumni ngap ngan puli na ke ktien ke jong play. Uang ngan puli lesing ngan puli lot na mabayo ke slam. Uang kumni iya ke jing em jong brio. Uang ngan puli na ke nang ke bakhendai pau de balai uang me pen payo brio se ke jing jat.
Bat me ong tuan pai pi khon ben riu. Na ba sya jars na makhmat jame kolong ko menin. Haba kalek no ba kum kejing ya ap keliang men met. Merong no iki kum da kejing slay. Kilong kum kejing yo tia men step kilong kum plang over me. Men step upo bo nang san la jan met la ot no yo ba uyap stai. Na balabam du ingi aga jing bitar ngakwa pinas ngabay kataktin. Moses Ukraine ni kitinwang. Na balabam du ingi aga jing bitar jome ba aga jing ot shla jome la penjin jaringi. Mela bu yegi jing le baman jingi khmat jame yegi pop bari jingi yegi jing shai ke khmat jame na bagi sngi jingi barok ila ya da no aga jing bitar jame on pelet yegi snam jingi kum ke jingi to khana kai ki sngi ubrio ki jingi kilong nrio pos nyo pos nam bat namar bakhlan e propos nam penman ke jing sarong jingi kilong tang ke jing shitam bat ke jing sngo si nabar kila du shan shan bat ngi herno fi bun sin nga yo sngo ngam kren persaan reng ngapelkhat dia kena kektian. Bau Moses wang kisngi ubriu kilang nyo posnam bala na khlan eru praposnam. Krenu Moses ngalapan ipi bau Moses uim jis paar posnam. Kumnunu brio wang bagar tabrio kanum palat naga praposnam. Bat nda yap brio nga sa yo sngaw babun ge puli gane. Hato ka day kumni ya baro ki brio. Bo brio ni tang nyaw posnam bat na la palat nang tau la ban klan un pa siya ka praposnam. Fi da pi puli ya ka Bible nga kwa pin puli lot ya ka ba da sngaw to i ka jingmut jong ka. Nga la pi ba u Moses ang ni Ukraine Japan kay wang kisngi jong ngi barok iya jono haga jing bitar ko jong play. Ukraine ka jat ben Israel Ukraine ka ta jong ka jat ben Israel na mabalay ka jat ben Israel ka ga bele persha play ka ga ba pen bitar yo play ba na ba play yo bitar ka her ka tabrio. Lada ka kut tangkum ni kamot ka jing jingi ni de ban ready ban pen krek loy na man lada tang nyo pusnam ngakwang anong fi pila de ban pen krek loy na mabalay lada ka kut tangkat ni ngalet keleng ngadang yo iyang ni shalong ru wat shiki brio ka tan ri ka si chantia shiki way ru giri ki brio po Japan ni legi de ba im slam ba ka protay shanu ka ni ka jingkran jo Moses ki brio ka pertai ki ba im teman ki dang bon menta wat hagani ki ri ki chingi ki ba ngadang let ka wai ka bird dia hagini ki benai ki beladap iwai kong idan kendai posan snam bat idan kot bird dia ngadang i shong kai beri don ru ki teman ki ba ngalet ki bala poi kum to nyo po kendai snam prapo snam ki ong ngila jan let namar ba ka to tang prapo snam ngaji Arab yaki daga ni jing hikai nama ngayo ibadan ki brio ba shiming ni khat ba ong Moses nakal nang ko khandai po nakal khat ko khandai haga bo ong ka khat ko shipo ki sngi ki snam jingi ki long tang nyo po snam bala da klan bravo snam ngakwa ngan ong pi wat let mut ba ni ka tien ka day baro kani Ukraine ka jaj ba Israel Ukraine ka jing bitar ka jong play yaki to ki brio. Bat nga sa yo inang ni ka Bible la nakalongom ta ka mo ikitin ka jong play ka ting ko ka contradict na mga shiming ni ka jingkran jong amata ka sngi na ka SALM ka bakhanday pa way haka ba play wong haka khot ka bakhan rio ngan Pynhun ya u da Kaba Slem gerta bat ngan Pynhi ha u ya la ka jong ka jing penem kamon ayu gane kumno akal nang ka bakhanday pa wong tang nyaw po snam kumno pat akal nang ka bakhanday pa way wong ngan Pynhun ya u da Kaba Slem gerta lada kalong bet kumo Moses kaya tengko bat ka SALM ka bakhanday pa way nakata ka daw ngakwa ba pinas ng trobahe ka Bible Fitiba makani ka SALM ka bakhanday pa Ukraine ka jing bam ko ngot ki kon Israel ya ka jing yat persha ka jong ki yo play bat ya ka jing bitar ka jong play lo jong ki upinhiyari ka tabrio
Hana kalau nang ko bakandai puai di pipuli wang ngan cipuli tang dekat bakat sawang namar ba melabu ya laga jing it hanga nama katakan pen emi ungan kenti si jrong yu nama ula ito ike keteng janga un khat gerpat yang ngarungan paik tini u haga jing jar ngalong lemadu ngan pelaj u ngan penan buram yu ngan Pynhun yu dah Kaba Slem gerta. Dai nak kata daw ngayang nang ni ban keren ban penbet yang ni jing sisa. Dua ye pigi be shakri yo play ye be eat yo try. Bapin penmelian man chong de jaka bari jong ba khli tame. Bapin yo yai ne pa ka jingka jong tau ba don bor baro. Ka jing yap khlam ga wan chi jan ga ying jan jong fi. U play un sumari ga kjat jong pi ya pinum jin thol la ga kjat au mau. U play don bat pi ga jingular gi dan ga sam ga life way. Bat la dangi itu yo play ba la dangi kinti yo si jrong yo la dangi eat yo. Ukular ban penan beraman ganti sejurang yo brio. Baru kular ban Pynhun yang ida Kaba Slem gerta. Pada yang terkedau. Ngayo i ke jingkular jong blay nang ni ka Bible. Tuai bo blay un kata i ka dok not jong fi bat kan pen kemen ni fi. Berfi mong try ngan le i ni uang namar ba ulabu i ke jing it hang kuapin bo i ke jing it yo blay nai bo ka pisa nai bo ka spa. Nai bo aga tiar ke tanah ke jing dan jing aga property ke jong pi namala lebih bo agi property ke jong pi finio igi jing jong pi la dan hang ta kam dan ji dei baru blay nai lebih bo igi jing ke jong pi show blay u blay kwa man ker khui fi agi ke kendau baru wang igi ni kitian wang namar ba wang namar ngan penemi u ngan kentiu se jrong yu namar baula itu igi kerteng ke jangan dan ki brio igi sulang kristal malangi klem de itu tengin de itu yu blay ngapen bet igi ni jing hikai men sni knang ba pin sngo tho bo blay kwa ban Pynhun yu brio de kerta Kaba Slem. Drive blay un kta e fi ni gepar. Ngan peni fi ye ge jingkular ge jong blay. Khasam ge bakandai po u Moses wang tang nyo po snam. Khasam ge bakandai po wang ngan Pynhun da Kaba Slem gerta. Fitep khasam ge bakandai po ar wang kumno. Haga sam ga bakandai pu ar wang haga khat ka ba khat lai khat sa wang kita gi bala thung haga yeng utrai kin po gi plau blajingi kin sanang sai so haba gi la temenru kin long gi ba dap da ga klen ba ga jing po ga klen ba ga jing po ga kran ne ga jing kat jing kya wat abala temen Pada wang kumno, ya kaban pen i, bau try ulang, bau bet ulang, mau siang jangan, pada dan kejing bau mahak. Terkadang lebih pulih ke Bible ngakwa, berpindah sengat ho. Baik ngakran dengan ngakwa menganyo i, berkejing im jang pi kanom day, kaba tang sipor, hendak dengan kejing im kaba pinyo, kaba jerong, kanang berpinyo, ban pendap, ia kejing temu ke jang play. Haga jing em ngang not igata ke jing em jonga ngam kren sarang ngim tip ig jing em jingi kanu ko sngi ga bau blay legit ngi bangin le ndai ngam tip igata ndai tang ka wai ngayo i ig jing kular ga jong blay bala ngi le ngi i yo blay ngi bo ig jing i jingi ho try u blay kular ban ai ngi gerta ka bjrong bat ngi dwai men dag sngi bangan ong if don gi brige be i palat yala dia do bagi klem i yo blay dan gi brige be pikir ga kot ke kya ado bala palat ki klem pikir pat aga jingi de baru blay dan gebrige be eet palal ki khon ki se kwa ban yo i ke pateng dai piklem eet ki khon swet ki rangli piklem pe ki beduk ki jinjar piklem per khat lang ki weiro ki khuslai kom no play un is an AAP nakata ka daw ngayang nang ni ngakwa nganong fi hagani ke por pi pule wa ke testament ke batmai hagi kam de apostle ke Dorcas kalayap Pakhat yu Petrus lapen sumi kaban naik buat nak shalom jingtap. Hendrai nawan yu Petrus uduai bagai imbiang. Balai ke imbiang. Namar ublay yu kuaban ai biang ke jing em makan. Namar kadai ke brio. Kapa barok si jing em kale bahai ke brio ke bedok. Tak daw ngayang nang ni ngakwangan keren ni kini. Bapin clear ya ke ketien ke jang play. Ngayo i sakawairu. Fiyo i u job meneng ala pulih.
mau blay ula ban extend ban penjerong wat igerta kabula de baniap tau de blay tapi puli kitab Isaiah kal nang balai popra blay khat yo prophet Isaiah on kilet jos Hezekiah udan ke jingpang ka ba uniap ba unom emsho ong yo kani ke jingpang jong me kani ke ba men yap ba menom em baru Isaiah ulet yeng jong Hezekiah uang ko ke kten penbat ialah ke jong ke yeng nama men yap ba menom em Hezekiah ke jinglang sim o hier na ke buram sim Bible kong pai la ke kmat ke kendro baru dua ya blay play la ke jong ke jingem pet show blay on try pet yang aku nong ya ke donut ke shisha baro sigata maka Bible kong ukla ka bomot uyam pai donut kmat jong play but piu I wala do blay hang te ke khat ke bening kong ong uniap no hari hadien bau duai bau jaumat upai donut kmat jong play Ublay khat biang yo Isaiah wang kumne kele ong ngayo sngaw ke jing duai jame bat ngayo iru iki umat jame hakmi ngan pen kha hame sakhat santligi snam uniu blay ubala ya kaban extend ya ka lifespan jo brio ulaban pen jrong ya gerta jong ke jing em jo brio takadaw nga khwa ba pen tip ini ke jing kular ngin duai bau play un boy pi kaching em ka ba pilong kaching men toy yo Jesus Christ kaching men toy ke hima ka jong play nai em na ka bantay ke yeng ke sam nai em tang na ka bantay ki khon ki siu ki pasagurem ki pateng ki jong pi ko pin em na ka bantay ke hima ka jong play don ka me ki brio ni ka pertai Wat ik brio ke banyang man pertaban permenai ke gospel. Dage jingmot ke babet. Nganut menang play unom shimno ik bekum kita ke brio. Unia dai ki man pendap ik jing khat ba ke jing tmu ke jong play. Nga dwai men dage sngi bo play un ke khu film man ke jing kran. Snap ngan pen e fi ke por. Wat lang kren ni ke ni ke ba ong play Pynhun yangi daka Slem gerta. Ngala pen ina do besdang kumno gerta jong brio kala nang hiar. Ngala pen iru bau bleu kular ia kaban ai gerta ka bejrong. Bat ula wat ban extend yo brio bala de ban yap. Nama bat mau ia ke jing em jong brio. Pi ngakwa ngan penkut dagan ke jing keren mendagisngi. Kan mentoy ayu lada fi yo gerta ka bejrong wala fi MC spasnam ke ka ba mentoy lada fi klem shem ye ke jingpen em ke jong try lada fi klem dan ke jing a day baru play hagene ke pertai kan mentoy ayu wala pi donut ke spa ke pau ke buram ke jing na jing start kai ke ba mentoy la pi don ke ta ke bejrong ringkat bagi ta ki ai ngapuli ke kitab SALM ke nang ke besapu kendai ngachat perkhat ye ke kitab SALM pitip ke kitab SALM ke ongum no sngawi ke ni pi ki kenja ben rio shashkor pi barok ke besang aga pertai ki berit ke bekrau ke berus pa bagi beduk lang Wang ke sentur ke jonga kan keren ke jing start bagi jing perkhat ke dok not jonga kan long syapang ke jing syampang ngan pendame lagi skor ke parsi ngan batai ia lagi jing power ke duitara wang kumno wang siap balai ngan syap tiang ke singi ke jing sitam haba ke jing le bamhok kahagi khongdon jat jonga ke kerkut inga kita ke bashania ala ke spa ber ke besngo sorong haga jing bon ke spa jaki mdan na ki ubala ban da kumno ban premielau para lumni ai ke kuna ho play na ke benta jang na ba ke jing si spa ya ke mensim jaki ke long ke berem bat ke dai ban ino bom jukut bat unia im junam bonom yo iye ke beput
khat do ngakren ni kan mentoy yu la fi SALM kan mentoy ayu la fi yo lut iki baro namar uong ha gani khat ngap ngan puli fi nagaktin ke jong blay pet uong ngan da puli uong ngan puli nakalnong ka basapu kandai uong ngan puli nagakhat ka ba kat nri uong wat syap tiang aba penri spa yo nuno haba ka buram ka yeng jong ugaroi namar haba uyap kit ai ru em ka buram jong uganom hiara din jong u lau ker khuy la ka mensim kat baudang im bat bagi briu gi ro yu baule bahai la di un let ken chega pateng ki kpa jong u unum yo issue ga jing shaila no la nuru bar uong ka bagi ktien ka banga kwa pin perkhat uong u briu u bahaka buram bat ubom shampang ulang kum ki merat ki bayap do no kamdan mining gani ke jing em wala nang iyo belengkat ne ga bajrong ladangi iya jiga spa ladangi dang bo ige jing shania jing ege bangi klem dan ke jing shampang ga shisha ban wahat yo blay Ngi klem dan kita ka jing day ka shisha balu try. Ni klem dan kita ka jing im ka badan shisha ka balong ki atiar ki badan kam jo play ngani ka pertai. Aji sngo lengo bang pet ki brio. Ki badan shibon ki bala shibon. Hari ki berkat tang ya ladi. Bagi dia no ai spa jong ki hagi waipat. Wat hari ni ke khat ru ko ong kom ni. Kong sngap ha ka Bible ko ong ka jing mut nga pulin ngal nang ba sabu khandai. Ngan pulin ngal khat ka ba khat nyo. Wong kom no wong ha ka khat ba sipo tangan pulin wong. Namar uyo i bagi ba start ki yap u ba bet ba runar ki yap du lang. Ki ino ala ka spa gi wai pat. Ka jing mut ka ba po jing ki lang bagi yeng jing ki ne junam ka ka shang jing ki pateng la pateng baro ki kerteng ki kendau halaka jong ka kerteng ndai brio umne aga buram ulang kum ki mrat ki ba yap do no kata ka ge jing kai ka ba ngayo inang ni ka sama sabu kandai ngabu ini ka point ka ba khat do jonga kan mentoy ayu ladangin SALM Lada ka jing em jingi ka klem long ka jing ker khu yagi way. But ka klem long ka jing ker khu yagi himau blay. But ka ba khams nga si ang tagalong. Lada ka mensim jingi. Ka klem pat yo ya ka jing em bom jukot. Kat kum na kani ka ktien ka jong play. Sngap ngan puli fi na ka Bible. How Matthias kal nang ka bakhan rio. If puli na gani ka khat ka ba arpon rio. Kong igini giktien. U Jisu wang. Na ba brio un mentoy ayula na unyo ay ka pertay baro. Bat ba un dono yala ka mensim. U brio un ya plead da ay yala ka mensim. Pet baha ya ka jing em jong fi. Pet baha. Ngakwa pinyo ya gani ka jing ikay. Kaya ba kraw tam ga jing em jong brio ni ga pertai ga dai baka ba ning kong tam baka mensim jong u kala dan ga jing pen em ko jong Jesus Christ kata ga dai ga ba kodo tam namar u brio un em junam la persat mensim how wipe away brio shinrang man kan tai ya ga jing em blay bat kitu ga brio baro ngin ya em junam Larang yap lang pertai ke syu yap tangamet ke mensim jong brio ke im. Kala benang u im syadujak syirta. Kala benang u im syabneng syirta. Mdan lenti dah kawai pat. Tang kita artali. Badai nak kita daw abang ngakren ni ke jing hikai minta gesngi. Ngakwangan penpoi fi syata. Kan mentoy ayu ladaw brio u im SALM. Hagani ke pertai. Bad ndaw lech nakani ke pertai. Ukhlem yo ega jing pen em ka bahaga mensim. Kata ka jing jerong reta kan mentoy ayu. Mentuai ba pin nang ega ni ka ktien ka baong ka kitab SALM. Kal nang ka bakhandai fuway.
La puli fina khat sal ter wang. Namar baula bu ye ke jing e nga. Ngan kentiu sejerong yu, ngan penan buram yu. Manamar baula itu ya nga. Ngan kerkhu yu. Ngan Pynhun yu udah Kaba Slem gerta, ngan pen iho u ya laga jong ke jing penem. Fitip ke ege badan kami ngi kedai. Tongin im Slem da ka bangi itu yu try. Tongin yu gerta ka bejrong ka ni ke pertai. Da ka bangi yu ibo blay pendep ya ke plan ke jang ke jing im jing ke bamalang ke sengi. Ngaju perkhat ya ke ni. Kai ke jing men toilet ngi su kim step ngi su bam su di. Ngi su lek tray lek ta bangi wana yeng ngi su shong yeng. Bala dia la shai ngi tiak no bala shai ngi kebyang ngi tray. Bala dia ngi shong tight ne, bala dia ngi mla su ngi shong no yeng. Bala dia kata ngi yap no. Kabakum ke ai kata ke jing im. O blay klembo ingi ngi ke pertai bangin sia dan gerta ka bejrong. Ba bangin ye lek no, ngin sia kamai ngin sia bam sia di, bangin sia lek no, klembo umta. Bangin sia enjoy ni ke jing em klembo umta. O bu ingi ngi ke pertai. Udan ki assignment ki bobon. Ki kam ki bola ai ngi bangi deban le bar ka wei ni kita ka dei. Bangin syakri yo try. Bangin itu yo play, bangin it yo play, bar bangin pendap ia ka jing khat ka jong play. Ha ka jing im ka jingi. Namang idala la ka jong ka jing khat no try. Nga duai men ta ka sngi. Swa bangan penkut no ini ka jing keren jonga. Duai bo bleu na figure ta ka bejrong. Nasi dana peng jong fiang ni fidana peng jing pang. Ba fi do jing kermen. Ba fi perkhat ngala de ka por ngabang ni au. Bale fi ngai ye kene ktien bo bleu angan Pynhun ni fi da Kaba Slem gerta. Dana peng jong fi le se fidan haga jaka ga ba fi puli ga Bible ba fi asngau ga kitab SALM kuna makhandai po. Begerta jong beri gede tang nyau fusnam. Mafi perkhat bangan im tang nyau fusnam lani nyau fusan lani prapo. Adwai men tag sngi bo blay. Un ai fi ke ni ke jing shai. Ba pin la ban ya chakman. Blay khwadi Abraham ga po dap nyau fusan snam. Udang ai khon daw ladap shispa snam. Mudur tau de blay. Dan Kaba Slem baru play. Dan peng jong fi pimpat syam try wat apa pila teman pila rang ba. Lada fi asngau ni ke ktien ke jong play. Lada fi pai show play me ke sngi. U play udang la ban penan kamu ni ke jing im jong fi. Haga ni ke por. Wale do jing kerman. Keren fi ki kena samla. Wale mut begerta jong fi ke dai ke badang Slem. Ko mangala ong fi mene. Usalaman uang kitab EKLESIASTIS mendan beriu balaban bat ialah ke jong ke mensim. Baru badan bor harga sengi jong ke jing yap. Wale kensingan. Blay kuangi mengindang ke jing adai ke bajan baru blay. Ngan duai ke ni ke por. Bau blay unhikai fi. Bapinang ban nyau ke sengi kumta. Bahan penio afi ke donot jong ke jing start. Moses orang kita ketien. Haga SALM ka bakhandai po. Tangin naman nyaw ke sengi jingi. Tangin pet banginong pelano ay ke sengi ki ya ke jingi. No bleu dang ai lat if fin ring men sim and ke sengi. Bleu mong try nga ai ngo imema ai nga ke sengi. But bleu mong try penan kame nga yalame nga penim nga try nga kwa nga ni kendo but me nga kwa nga syameme kat bangadang im ni ke pertai. Tangin ni duai bat pi ni ke por. Nga kwa fin duai daga dot not paro. Try ke ni ke por nga duai nam tagi ni ke brio ke bayo sngo ni ke jingkran. A play jonga kat manganang keren ni ke ktien ke jamen nang ni nganget ko padon sibun ke besngap. Ada play nga duai ko pa ke ni ke por. Bamen kerkhu yaki. Lingba ke ni ke ktien ke jame. Men penio aki kerta ke bejrong. Ringkat bal ke jing penem ke bakin syam na me mentagi sengi. Begini sok bat me bakin kelau bamut ken pai syame.
Abakin shimigarai yakaban shakri yame daga bor baro. Manang peleno gisngiki ya jong ka jingya lenti ka jong ki ken try. Dwai ga ni ga podo minsi makoi. Kta ga try ga ni ga brio a play. Mayo iga jing jong ki don kampalat yakaban pudiang yame try. Kan mentoy ayu. Yo brio la unyo ega pertai barok away. Baladaw do no ega mensim da unya pli yaka. Try nga try play mela ya pli la jong ka jing na ka mentai jing. Mela yap ken try la ka ding fna. Mela ba ega pop ka jong wipe away. A try a play penlang ini ke brio begini yo biang ka jing. Try a play nga dwai men ka khu yaki begini yo sham ka jing penem. Try a play to ke brio ki ba dan pe ka jing pang. Kuma mele e sikaya, kuma mele e job ken try. Habaki pai shame habaki kala ka bamod. Mela men extend ni ka jing junkie. Dwai men penjalan ni gerta junkie bagi nangla ban yo ban shakri me. Nganget ken try ka ni ka jubab. Ka ni ka jing dwai men jubab iki ko ba. Naman ni dwai da ka jing ai. Aga kerteng ka dong jisu ban naso ni dwai. Amen. Kendiat nga kwa fen kabrib ki kaman. Dan apa yang jong fi dan ka jing pang nga ni ka potet ka jong fi. Kaba Slem. Kekta iga met jong fi barok away. Ka tersain. Nganduwai blain pen kia ivi. Hagani ka por. Ko pa nga duwai na kamta gini ka brio bidan ka jing pang. Hagani ka potet ka jong ki. Nga krali gini ka jing pang makadaiban. Pat na ka met jong ki. Ka jing at ka jing pang baro. Kanu ka kinja jing at. Ka kinja sis. Ka kinja glance. Kan kan jano na ka met ka jong ki. Ka kerteng ka jong ujisu. Nga dwai ko pada ka bor ka jong minsi makot nga krani ka jingkia aga met jangki. Dwai nga ailot shami ka buram. Nga da nget mepen kia med jubab a play. Aga kerteng ka jong ujisu ni dwai. Amen bat. Amen. To blay ko khui fiya ka ni ka por. Nga kwa bapin pentip shangila daw blay pen emifi ukta ifi. Ta ki comments. Pilafin phone ro utgi number gi bingi ai screen. Blay unkar khui fi. Ko blay shibon.